Pi babila pen imo ke jing smutenan ban kersyani ke parti de bapi I miss call ho new number kendai de pra nyau nyau kendai de pra nyau nyau de long ba filat pon em ba kendian ko ban batai shai phangat thong ke ba kami ghania TMC party ke thmu ban da ke jela jungi balai mes hoi ba long na call pi te nang ni na Meghalaya TMC office mo ban I kublai pi ba phila pen I ke jing smutenan ban kersyani ke parti de bapi I miss call ho new number kendai de pra nyau nyau kendai de pra nyau nyau de long ba filat pon em ba kendian ko ban batai shai phangat thong ke ba Meghalaya TMC party ke thmu ban da ke jela jungi hoi mes ta te kumba piu imo kini ki jingduna kani ke jela jungi te long kani ke Meghalaya TMC mo ke dani ke thong banwan rai ke jingkala aga baye dei ba puli puthi ki jaka ajing smar ro pher tani ki lenti sengkien ro kumjo khamtam ha ke baye dei ki jaka nong kendong ha ke ba ko ni kala chimpat biang te long kani ke Meghalaya TMC mo kani le bani ara ba ke baye dei kita te phiru pila bani shimentalang ha ke banwan rai ke jingkala aga ni ke jela de ke ba phirung dukhat kani ke Meghalaya TMC party te long de mo balong dekat akan ke Meghalaya TMC party ni dantam khniat ki jingtep shphang jong thi kata kalong ke kerteng ke jaka sa ba kiwi de khnang bingin la ban pha kini ki jingai sngoba na kaliang ke Meghalaya TMC party telong ba phikwa ne mo balong dekat akan ke Meghalaya TMC party and yo ban pen register ye phi ning ba ka di ka call kamut hoi ba kamut kata ka jing mentoy na ka TMC ka ka jing mentoy ka ba phi pen ai ka thong jong ka TMC ban ai jing mentoy ko paj ba hoi ken kalong pit mo kalong ban rai ka jingkla ka di ka jela jungi ken kalong kum ki puli puthi kini ki jaka ai jing smar ba pher ki lenti sengkien ro mo khamtam ha ka bai di ki jaka nong kendong ken mo ha ka ba ko ni kala chimbat biang ken de long kani ka Meghalaya TMC kani le banera ha ka bai di kita ken ti kani ka Meghalaya TMC party mo ka don ha ka jing thmu banwan ra khamtam karoi ka par khamtam ka pet tha mo te kini ki kishnong ki thau ken jo kani ka jella ka jungi ken mo badan ka me karoi ka par ken te ba pikwan mo ngikwa madam ya kata ndri tamba mo kren ya ka kalenti ka sukien ndri ngarong ade na po nong kendong ndri ngi bakala biang te saka pat de kata ka di tang lokal isu ko tang sibe hoi te long pet mo ba long kum ni long focus ba ken to ikini ki jing ki ba fi ki shem kini hashnong ha thau sho ken to kani ka TMC long ka banin kong ka kong santam ka long banwan ra ka roi ka par shwa kini ki jing duna mo ki ba ki shem ha kashnong ka thau banwan ra sho ka jing biang sho ki shnong ka thau ken nama ka nget ban pen kiu shwa ki shnong ka thau ken to jongka jella ka jungi ken telong ba kwa so madam ya kata ndri tang ba ka hoi kumba ngan sukli pi menta mano ba leadership jong kata ka Trenumur Kongres namsto mano ba di leadership jong ka Trenumur Kongres te uni u pejma mukul sangma udi opposition leader kan jong kani ka Meghalaya uban yeng mo ban yele na kani ka Meghalaya TMC party kan te kamut lada kalong kumta lada umukul sangma unlong kum leader jong ka Trenumur Kongres atu ka jingkeli menta ka ka bajai ki ar hajar khatsan manu ba wan ra ya ka Willid Administration Bill ban on kerteng yi grong ba sino manu ba wan ra ban on kerteng ru wat iki MDC ki badai ki bala penbaik ka election kom da ka state election commission ban support upaj ba telong pi dan ni kita ki jing ngim dei bang idon ki jing nri upaj ba ka jela udon ka jing pachene ngan patanya pi menta manu basna ya ka factory ban penhe ikir khar to belam ya atau untuk mukul sama tekan fair ayu ka Kongres parti ka mukul sama kan fair ayu telong ba ka isi ka plan dong mukul mensua balai ki association dong kirkhar kilakwa ban fit jaka hapok Meghalaya kilakwa ban krip bandon na jaka kaputa hapok Meghalaya henrei namar kadau bakim INOC kasnong kim INOC usim henrei umukul wanra da ka ai ban ot kerteng yurang basnong bahadin bala da ot kerteng urang basnong kitu kirkhar kila ban fit jaka ban fit puta hapok sulong ban hakajuk kapor
party yo permission ban kap yo khara poislang apa kelam khalaya kai ka stand do ke TMC kai menta piwa ban wan rakyat tak isu khamar pai ba Telong ba pet mo ngala ban chutho kita ki complain ke basidan mo telong pikwa ne em ngahapen den ben register ya pi mo kan di Meghalaya TMC party kan telong fitre ne ba kumno dengan chutho ki complain ke basidan mo kajing tre ngatre nrepi kalong kemne madam mo ini ki kalong betang ban su penbi yu paj ba nrei ban penbi yu paj ba yang yu luk ulak obasa cepot nong kendong nrei teng ka ketien kajing kren nakastan jong ka ideologi jong ka parti hilong ki nyamtra nrei kat ba cikam pede kala long kum babam dak melu apil ribais yang ya kating ladala ban pen sukses ya kai kijing angut jong paj ba nrei mentah hakasau kasiang hakajing dan kan jong pi ban ye ya support piwan su paj ba ban konben yu paj ba kani kapamla man long telong de pismo kumno ba pikwa ne kumno ne ba nama kani kalong tang man pen register ya pite kani ka call mo kalong man pen register ban pelong dekat kani ka Meghalaya TMC party telong kumbanga ong mo dang register ya pi sa tempo kita ki complain ki ki ba pismo kan pi ban komplain kamdan kam ba pi pen komplain ni la de komplain na kapor sa kapor bat nginem kwaru ban ya trikam ya kum kitu ki polisi ki balada dei mukul sangma nri la da kal si la ban dei do wi leader kamot ngila ban support kat kum ka ideologi la ne ka stand jong ki henrei menta ka support ka jingle jong u dei ma u bawan rai ki ang si benta menta la de ngiya kat kum ka gendon ak ba u ya mukul ngingi dei trajaka ngadon ka mau ngadon usiap hapo ka kendau jonga nrei nya hapdan kamte ban si manosi na polisi la ne po sibil manu bawan rai ka ang hatum dei mukul jonga tang bangi hapo nong kendong ngidon bok namar batin nong kendong kumdan nong komplain kai ka stand bakum kani ong yung mukul sang mato ka komplain ong ba nakaliang pajba ya pi ba mukul bye syong ba ho telong long ba pim kwa da ba long ban long dekat kani ka Meghalaya TMC party ngate kong tangkatang alakut nganam kwa bani keren bun ksin ban long dekat ba TMC ngam kwa andre dalong dekat ba pi ngatre to kata ba kubli shibo ni ka por jong pita te ma to ya piro kumjo to ta